peit nga kyrwai kumtu phi ini ar tylli. Peit. Te paralok lada phim ngeit ruh peit ngan pyni mynta une u um jong utu u lynai u synsar kumba nga ong ïa phi. Ba lada phim ngeit ruh peit mynta ngan proof hi da lade. Ïa lade. U, jong mat na pang. Sat ni. Ba sdang ba une uwei te uba samai u tung bha. Wow, som ban dap ka peit nga kyrjaw kumne. Ah. Sat, ta bersat. Ïa. Ka um te kam sma ma. Som no. Sat. Ha peit beit haduh kaba kut, so wat nym skip khnang ba phin sngewthuh kham bha shuh shuh, ba phin nym sngewthuh bakla kein, khnang ba phin nang ba phin try ruh ma phi lada phi don jingeh ha ïing ha sem jong phi kumto ïa ki hynmen para ne ïa lade ruh. Te, paralok mynta ka sngi nga wan tih phandieng son shane, utai u dang don utai u phandieng. Ba mynta ka sngi nga sngew kwah ban pashat jingmut lang ïa phi shaphang une u dawai uba ki ngi shane sha thaiñ Ri War shane. Phi tip hi sha thaiñ Ri War ki dang bun bha ki dieng ki siej ki jingthung jingtep ki kynbat kiba dang long dawai beit. Ban une te phi lah ban shem beit kham bun ha man ki jaka hi phi lah ban shem ïa une. Te mynta ngan pyni ïa phi ba u dei u dawai khmat. Ba ki don ar jait tangba mynta ha kane ka jaka ba nga don mynta nga lah ban pyni ïa phi tang shi jait. Te ngan sa pyni ïa phi sa sha wei ruh ap ngan sa continue lang hangne hi ngan sa bteng lang ha kane ka video hi. Ta une u dei u synsar. Peit hangto. Peit mynta nga dang wan tih utai phandieng utai u don ha khoh. Te mynta nga don artat hangne ha jaka ba don une u synsar nga sngewkwah ïa phi ban ïa pashat jingmut lang ïa phi mynta ka sngi. Ba ïa une u synsar uba dang lung kumne. Kumne uba dang lung. Peit une u dei uba dang lung, ym pat dei uba ïaw. Phi ithuh bha u dang lung, peit u dang long kine kiba dang sop, kine ba lieh ba lieh ba bthuh kumne. Une uba la ïaw te kumne peit. Ym don shuh itu ba lieh. Te ïa une u long dawai bha paralok ha kaba ngi lah ban pynjem ïa kito ki khmat, lada ngi pang khmat, ngi saw ka khmat kumto, ki rung ki thngit kiei kiei ha ka khmat. Ngi ju tah da une. Ha kano ka rukom ngi leh. Te ngan sa batai bha ïa phi. Te peit bun sien ki briew ki ju ïa bakla bha ïa une. Une u dei u synsar, ngi lah ban khot ruh ba u dei u lynai. Um dei ruh u kdait, ki bun bha ki paralok kiba ong ba u dei u kdait, u kdait, hynrei u synsar um dei u kdait. U synsar u dei beit u synsar kumne, hynda u la heh, u mih ito ki phuh kumto, ki ju khot u synñiam. Ngi lah ban khot ruh u lynai ïa une. Peit bha hangne. Bha ma, peit ki sla. Ynda ki la phuh lashai pyrtlang beit mynta ki dang sdang form kumne. Ki sdang ban form phuh, ban form ïa ka shna phuh kumne. Kine dei ba dang phuh kumne dang lung. Ynda u la heh lashai pyrtlang phin sa ïohi ba u kylla kum u synsar. Ynda u la kylla synsar kumto. Sa mih sa phut kumto ban ïoh die. Ba ki ju shna bha ban synsar ïing, ban shna jingsynsar ïing, bad ngi te shane ngi bun sien hi ba ngi ju kamai ban rep ïa une, ha kaba ngi die kumto beit shi kwintal beit kumto. Ynda u la long. Te mynta ngan batai bha ïa phi ba u long dawai bha une, ha kaba ïadei bad ka khmat. U don ruh sa uwei u jait kynbat uta. Uta te ynda phi ïohi phin sa kyndit namar ba u long ba sma bha, ba sma u tung bha. Tang ba ap ngan sa continue lang ha kane ka video hi, ynda nga la poi sha katu kawei ka jaka. Tang ba mynta ngin ot shuwa ïa une ba dang lung. Une te ngan ong ïa phi ynda phi rung ki thngit kiei kiei ha khmat, ynda phi saw ka khmat ka mong kumto, dung u dieng, rung u maw ne shruit kumno kumno. Na pynlew khmat, saw ïa kine pynlew khmat jong phi shu buh. Da phi dung ki dieng ne shruit phi kum lymbup shano shano ki dei ki phler ki snieh khmat jong phi. Da une. Ha kaba, ha kane ka rukom peit. Ngan ot shuwa ïa une mynta. Te u la kdiah. Ong ïa phi ba wat ym ïa sngewthuh bakla ba une um dei u kdait. U kdait u dei la ka jong ka rukom u kdait. Don sa uwei pat u jait. Uta uba ngi khot u kdait. Hynrei une te ngi khot u lynai. Ba ynda u la phuh u kylla synñiam to u mih phuh. Ban leh synsar ïing. Te wat ym ïa sngewthuh bakla ba une te u dei beit u synsar ma. U synñiam, u kdait la u jong. Te mynta ngan pyni ïa phi ba kumno ngi leh ban pynlong dawai ban leh na khmat. Te ïa mynta ngan thep shuwa hangne. Ngin sa leh pat da la poi sha ïing. 6 hours later. Te paralok mynta peit phi i une. Une dei utu u lynai ba nga pyni ïa phi mynne. Te ngi hap ban kyrwait kumne kein khnang ba un mih ka um. Kane ka um jong u ka long dawai bha. Long dawai bha ïa ka khmat. Te ngi hap ban kyrwait bha. Ynda la mih um. Ka um te kan mih tang khyndiat hi na kine. Ngi hap shim da uba dang lung ma namar ba utu ba la ïaw un ym mih um. Une uba dang lung te ka dang bun bha ka um. La katta ruh i mih hi malu mala ne ruh. Mat ba dei jaka ba shit sngi. Kham duna bha ka um mynta ki por. Phi lah ban buh ha ka shamoit ha ka ruh. Ban kyrwait ha shamoit ne. Te mynta sa une uwei. Lok peit tu. Kyrwait bha. Ka dei tang ka idea ma paralok khnang ba phin ïa tip lada phi mynsaw ki khmat phi lah ban kyrwait kumne. Daw ba dang lung phin ïoh ka um shibun. To la mih um peit nga kyrwait kumtu phi ine artylli. Peit. Peit bha tu ma. Peit ka um nga la ïoh katu khyndiat peit. Phi em ka um te ka long byrtem kumtu namar ba peit shane. Long stem em. Peit katu ruh. Te kane ka um phin pyndei na khmat da phi la pyndei na khmat. Phin na ka khmat ba phi mynsaw. Phi lah ban ai lang ruh tok khyndiat sha katu ka khmat kaba phim pang. Khnang ba kan ïa match kumtu. Te paralok lada phim ngeit ruh peit ngan pyni mynta une u um jong utu u lynai u synsar kumba nga ong ïa phi. Ba lada phim ngeit ruh peit mynta ngan proof hi da lade. Ïa lade. Peit ngan theh na pynlong mat ma khnang ba phin ngeit lada phim ngeit ruh peit. Namar une u long dawai wat ïa kitu ki khmat bym pang ruh ka long bha ban theh namar ka pynkhuid ïa ki tngit kiba don ha khmat jong ngi. Te sukhe mynta theh lem kong bi bai. Peit. Oh, wa sat bha ba. Oh. Oh, wa sat de nyoh that. Namar peit ïa une kumba ong ïa phi lada phi pang nangne hap theh kham bun na kane namar ba kan kham khuid. Kane shiliang te ngi hap ban theh khnang ba kan ïa ryngkat kumtu kan ym ïa knieh shiliang shiliang. Ka um. Oi, jong mat na pang. Sat ni. Wow. The next day. Te paralok mynta ngi la mynta ngan pyni ïa phi sa ïa une uwei pat. Kumba nga ong ïa phi naduh ba sdang ba une uwei te uba smai u tung bha. Wow, sa ym ban dap kpoh shisien pyndei ka sla jong u ruh. Te mynta ngan pyni ithuh ïa phi shuwa ïa u sla ma. Te hadien ngan sa pyni ïa u met jong u. Ba khnang ba phin ithuh ma phi ruh. Ne paralok mynta phin ïohi ïa une u sla hangne. Peit bha ma, peit ngan ring kham slem khnang ba phin kham ithuh shuh shuh, ithuh bha. Peit to i. Une u sla uba smai u tung bha o da phi pyndei em. Da phi pynkyrsut ïa une. Phi pynlwet ïa kane ka sla o ka jingeh u tung te. Ym long shuh ban ïa batai phin sa dap kpoh ruh lada ym bam bha lei. Da thylli ka kpoh sa dap lyer ruh une hi. Te peit to ka sla. Phi la ithuh i tharai. Peit bha to ma, peit. Ring kham na jan peit. Nadien long kumto, na khmat long kumto. Peit to. Te ïa u tyllai pat u jyrmi pat. Peit hangne u jyrmi une dei uba rit. Une te um don ruh bha ka um ne. Tang ba peit hangne une i pa jong nga la ïoh da une ba kham heh. Ngin sa ïa pyni nuksa pat ha ïing ynda ngi la kyrwait ban pynmih um ïa une. Peit bha hangne ma. Ïa une kumba nga ong ïa phi ba shane sha shnong jong ngi ngi khot u mo shoh shem. Bad nga tharai ki ju khot kyrteng ha ki ktien Khasi te da ki jyrmi hi. Jyrmi soh shem tharai. Namar ba ngi shane ïa u jyrmi, ngi shane ïa u jyrmi ngi ju khot mo. Ki jyrmo kumto, jyrmi mut jyrmo. Da na kata ka daw ngi khot mo shoh shem. Ngi at, ngi ïehnoh ïa uto u jyrmi ngi at da u mo. Tang da u mo. Jyrmi Soh Shem, ngi at da u Mo Soh Shem. Te peit bha ne. Ama, pyni bha da u sla kham heh. Peit to. Ïam. Uff. Peit nga kyrjaw kumne. Ah. Ka jingsma te. Uff. Da bam bha lei da thylli ka kpoh te la shu dap lyer da une hi u jingsma. Ngin sa pyrshang shibit lada phim ngeit ruh. Ngin sa pyrshang shibit ban pyndai na khmat. To pyrsad, to pyrsad. Ïa. Ka um te kam sma mo. Ka um te ym lei lei, ka khuid bha ka um. Tang u sla ba sma. Nga trai phi ithuh, nga trai phi la ïa tip phi ithuh hi da phi leit sha bri, sha ba long khlaw kumto. Phin lap ïa une ba u long jyrmi kumne, ba da phi lap ba u long uba sma. U bym sma te um dei ruh u Mo Soh Shem kumba ngi ong shane. Uba sma u tung u sla kumne da phi pyndukut kumne phi kyrwait kyrjaw kumne. Dei uba sma u tung ka mut la dei u Mo Soh Shem. Lada ka mong ka khmat jong phi ka phler kumto dung ki ei ki ei mynsaw. Da ngam ki khyndew ki shyiap ki thngit kumto. Phin kyrwait da une na khmat jong phi tang shiphang la jem. Ka paralok mynta sha une uwei pat u Mo Soh Shem ba ngi ong ngan proof ngan theh sha i pa na khmat ngi pa khnang ba phin ngeit ngan ong ïa phi ba ym ju lei lei ïa une lada kam pang ka khmat ruh u ïarap ban pynkhuid ïa ka khmat jong phi hi. Lada phi pang lei ka ïarap bha ban pynjem. Wat ïa ki bym pang ruh u ïarap ban pynkhuid ym ju lei lei ban theh da phi pang lei phim pang ruh ym ju lei lei. Te khnang ba kan nang khuid nang suba ngin pyrsad hangne khnang ba kan mih ïa ka um hangne hapoh shamaiñ. Lada ngi pyrsad direct ha khmat ruh ym ju lei lei, lada phi pang kynsan kum ha sha khlaw em to ym ju lei lei, pyrsad kynsan, pyrsad beit ha khmat ruh ym ju lei lei. Tang ba khnang ba kan khuid ban suba ngin pyrsad hangto. Peit. Ïa ym jaw um shup shup. Um ne te ka long khuid bha. Khlem pyrsad. Khlem pyrsad ruh mih peit shu bat to. Shu pyntheh peit shu shapoh. Ka um te ba pure bha. Wat la dang i dih ruh ym ju lei lei kane ka um. Ta la biang la bun hi katu ka um peit phim i namar ba thaba. Peit. Te peit mynta. Khnang ba phin ïa ngeit, lada phim ngeit ruh peit phin ngeit mynta sngi namar ba ngin theh direct beit ha khmat em ne peit. Ngin plie ne khmat to. Te sne shiliang. Te paralok mynta la theh peit. Ka long kumno, ha saw kumno? Sat. Sat ïa. Te uba sat te tang utu lynnai hi utu synsar kumba ong ïa phi. To te shisien dei tak aw sat bha mane. Tang ba ini pa jong nga i ong ba ym lei lei ym sat ym saw ei une u um jong une u Mo Soh Shem. Te mynta nga trai ka la biang ïa tang kumne ka video. Bad nga ong shisha ba ïa phi ka long ka jingkyrkhu ïa phi ruh khnang ba phin ïa tip. Utu synsar te ka kham suk ïa phi ba phin ïoh utu lynnai. Hynrei une u Mo Soh Shem te phi hap leit wad khnang sha ki jaka ba long, sha jaka ba long khlaw ba bun ñiut kumto ba bun ki jtui jyrmi. Hynrei ba long riaw kumto. Hynrei u synsar te nga trai phi ïohi hi phi ju lap hi. Ïa une u Mo Soh Shem ka kham suk ïa phi ba phin ithuh bha. Shu ïa ka sla jong u shu kyrwait kumto shu dkhat phi la sngewthuh hi ba ka sma ka long sma beit hak beit. Kumba ïohi mane kumba sma ksem beit kumto. Te ka kham suk bha ïa phi te phi lah ruh ban wad da kiba la kham heh kumne kan jyrmi kumne kham ka kham mih bha ka um. Hynrei une uba dang rit kumne u jyrmi. Une u jyrmi uba dang rit kumne te kan kham duna ka um ka kham jynjar ba phin kyrwait ruh. Hynrei une uba heh te suk ban kyrwait ka la mih hi kumto kumba phi ïohi ka video. Ba u jaw hi kumto shup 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 shup. Te paralok shuh shuh nga klet ban ïathuh ïa phi ba da kine ki jait kynbat kiba nga pyni ïa phi ïa kane ka video ngi lah ruh ban pynjem ïa ka jingpang ñiangmat. Bad lada phi pang ñiangmat phi lah ban leh da kine hi ki kynbat kiba nga pyni ïa phi ha kane ka video. Te paralok, ïa kito ki bym pat subscribe kito te sngewbha ban ïa subscribe ai lem ka jingkyrshan ka jong phi. Da kaba phi shu share, shu like, shu subscribe beit. Tang kumta hi paralok, ngin sa ïakynduh pat ha ka next video. Bye bye, take care.